Gigantian bakordor jong ukpa bakhoj hakbaya dei bat kane ka ayam bakhoj jong ka Portland. Ukpa bakhoj upan syai hangi baka Portland ka dei ka por ban kamiit yala ka jong kajing im. Bat don kam ban im kajing im ka babha man la kasungi. Ni de ban jet barbor ya ka babha, ban le barbor ya ka babha. La kadawru ya kajing kren jong u Saint Paul ha kajing thok manangkong jong u chaki Kristan ha koren. Kajing yap kala syakbam ha kajing job. Uong shu baka Portland kadai ka lat ban perkhat syapang kajing suk kajing kemen jong kiwei tang na kabata jungi. Ka kajing suk bat jing kermen ha kajing em jungi. Pope Francis upan kan mau baka Portland kadai kajing yat inti jong kajing kemen bat kajing kermen. Uong bangi dei ban ya ublei bat ban berkan mau ya kajing koridor kajing long breu kajungi. Kadai kapor bangi dei ban penduk no ya ki kam sniu ki bala ban penjat ya kajing im jungi. Ban ngi dei ban ai kajing kermen ya ki to ki badu jing kermen ha kajing im jong ki kabaman la kasngi. Upop ukhot uwer yengi ban sim ya kane ka ayamlan ban perkhat ban kemiit ya la ka jong kajing im ban weng ya kajing perkhat sniu ban kajing le sniu kajungi. Upop ukwa yengi iwei pa iwei ban im kajing im ka bathamai. Kat bangi dang yait lenti ha kane ka ayamlan ukpa bakhoj ukon tu yengi ban long ki briu ki bayai duai bat ban yai long ki basbon mensim. To ai ba kat bangi khmi ya ka sngi jong kajing job ngin la shisha ban im kajing im ka babha bat ka badap da kajing kermen.